Ka samla Saphisha Teuksiar Nongkhlaw, 18 snem ka rta, ka la khlad noh ha Shillong Civil Hospital tang hadien 9 kynta ba ka la shah lymbup bad shah syllad ha kawei ka Alto 800 rong saw ïa ka thuk thuk ba ka shong katba dang ñiah da u samla Alexter Khrawbor Mulat, 20 snem ka rta, ha surok Shillong Jowai ha Sohryngkham. Kane ka Alto 800 ka la her bak bad ym ïohi syrngiew shuh mar ïa lymbup ïa ka thuk thuk ba ñiah u samla Alexter. Kane ka jingshah lymbup ka la jia ha ka por 7 baje eiei janmiet ha ka shnong Sohryngkham. La kit marmar ïa ka samla Saphisha da ka 108 sha Shillong Civil Hospital, hynrei tang hadien 9 kynta ka la khlad noh. Kane ka samla ka dei ka khun jong ka kong Aidalin Nongkhlaw bad u bah Wankyntiew Majaw ba la khlad noh. Ka ïing ka sem jong kane ka samla ka dei ha Jingkieng Nongthymmai, Shillong. U samla Alexter uba ñiah ïa ka thuk thuk u la batai ha ka video ïa kane ka jingjia bad u la ong ba la pyntip sha ki bor pulit. Te pynlong nga ïa scooty, tu pynlong nga ïa khmat, nga ïa nadien, nga bud nadien lagi. Te kaba ba nang ïa, nang ïa tu, nga sam shaba te, nga sam shaba te nga kham ai mat ni tu ba ïa na khmat. Nga ong tang ïa ïa, ong long ïa shaba, ong long long. Te nga her dong te nga bai ni i shong bai nga bai, ïa te nga. Te hapa ba ïa ap, te nga la dap maru, shong ni, shong ni nang ïa, hapa ba ïa pat, ka wan beit kawei ka kali, ka wan beit nang rong side ita, ka dei na ka ni sa wan rai ni, ka wan full rong side beit ni dang ïa ni. Te nga ong ba ni ba tyngkhuh kumne ta duk mynsiem jur, te nga try kynriah ka jingim. Te nga sngewthuh ba ka tyngkhuh i, ka dang in sa long ni, ur ni slai na pen. Te i pat i kdup ïa nga, hapa ba shong i kdup lang ïa nga. Te ngi pynlang ka mura armai. Te dei nangto da nga peit shadien ka kali nga ong ban ïoh. Ngi thuh ra tang ba ka dei ka Alto 800 rong saw. Ka la te ki briew ba ïa nangto ki i ba la jam to ki ong ba te i ba ka tu ka kali wan tyngkhuh ma ki. Te la wan sa briew ong ba dei nangto wan sa briew ong ha ha mut pat tu ka kali ruh mut tang rong saw ïa nga ruh. Ong kumta. Te da kumta long hato kaba la jam nga thum ïa u Safi hangne. Ong family ra, family ra. Ki la long kum kane ba don tu ïa long tu ïa don tu. Lagi kum tu ki briew ki ong ba aba ma la ka 108 tu. Ki pat ïa ong ba ma kwah la, ma kwah la shi ïa. Ma kwah la shi ïa ni da scooty. Ba te ma ïa fin ni da ni. Te ma ïa tu ki ba ba don tu ba ni da ngan sa leit ni. Te ïa don tu ba ki ong la poi la poi la ma. Ka wan ka kali pula te ki kynti ruh na ki briew ba la ïohi kan, witness ba ri ïa tu jingjia, te ki ong ba jia ïohi te ki briew ki ïa tu katkum ba ki kan, ki ong ba oh ka wan kawei kali ka tynrai ni, te ka la phet am. Te dei nangto ka wan ambulance, wan ambulance, da la pynshong ni hapoh, i, te ka khlieh kan jong ngi, te khlieh tu jong ngi, te dei nangto ngi ruh ngi shong te dei ka king ba ïong da, te ka king ba ïong ïong ban clear ka king da kan ïoh leh ïong na, te dei nangto i la thiah ha sharud ne. Ha sharud nangto sa shkam i long la ka ïong ne. Te ka por ba i snam ne namar tu ba don ambulance ong ba ka kjat dei ta ban jia. Te tu ba nga dang ñiah ka kjat. Te nga pat long nga bat plastik bad ka jan ban ñiah ne ka khuid jong ngi kan. Te dei dei ba i kwah prie ne te nga pat kan. Te hato pat i la san plie nga sngew nga pat kan plastik jan te nga i snam ne India. Te tu i shu hospital, te la hospital te la rah, nga rung sha, ma, hapa ba don ambulance, ma la call ïa ngi nga peit la call la kumta accident. Ki ong ba ki ïa la mih sha Civil Hospital. Te nga ong ap ïa ngi tu mo, te hynrei jong ngi la don pas te, te seng pa ïa tu, ki la rah, la ïa rah ïa sha ICU, emergency tu, la rah ïa, te i dang sngewkhia rang tu ko. Ïa hynmen jong ngi ruh don te, ki long nga, namar la wan hynmen jong ngi te nga kham rung shu ma nga, ïa hynmen jong ngi kan, ban kren. Te i dang sngewkhia tu ko, te ki ong ba ki hap leh CT scan namar la pura kham bang ra, ïa ma ïa kham bang, ma nga kham bang te, i ki ong ba leh CT scan ïa ba kin sngewthuh ka ba leh i mong ne i mynta te hapa ba leh CT scan tu ma dang leh rah i nga ruh kan ïa i namar ki donkam jingïarap te nga leh rah lang kan nga kam leh ba nga rah kjat am i dei thah te ma ong i nga jing meda meda te kjat dei thah ma hadien na tuat ka kti kan tuat ka kti pat ka dang kham saat kan te i dang sngewkhia ïa kumto te kumto i la ruh shapoh pat lang ki ong dang na brum tang wei am emergency te ruh wei te i ap i la pyntip sha ïing i dang ap i sha. Te nga ap shaba de itu, medai don shapoh, nanti hadien sa shaba pat. Ka dei kine kitu briew ba dang tip long ka dei ha Sohryngkham ta. Namar ngi leh ha Pungmura, tu ba viewpoint. Te ngi la wan phai. Te ha kaba wan phai pat ki ong haduh tu ki pule ruh ki ong ba ka dei ha Sohryngkham, ka petrol pump ba rem ne, ka ina. Mynta ki ong ki pule. Katno baje ïa ka jia? baje te la namar ka la dum na. Te ka long tharai shi khyndai shi tang hynriew baje shi khyndai pat. Te ka por. Te sha surok, sha surok kham. Hooid. Sha surok kham. Te ruh jira u ap ne ha u hiur em di ba stretch kan. Ba kata ka por ba ka tyrlah kata ka kali phi ïeng ïa ka bike harud. Phi la ïaid. Tyngkhup ïa ngi, te ngi da urgen. Ta kein long phi ha kata ka por phi dang ïaid. Hooid, ngi dang ïaid. Ngam ne phi hiar leit shabar re. Hooid, nga hiar leit shabar, te nga la kiew kan. Tharai nga la poi. Oh, phi ha por ba phone tyrlah kali phi la kiew ha ka bike. Hooid, em peit nga leit shabar kan te dei. Te nga la kiew, te nga kiew sha paralok ki ba hi la ïaid shakhmat. Te nga dang ïaid kan nadien, nga ïaid nadien, te nga dang ïaid, nga dang ithuh kane ba i ma sa ba dum ita. Ngim dang ïaid ba la ka, ngi dang ïaid kan kan tu ruh ngim dang tang ta eh. So, shi ka wan ka kali ka nga long side beit. Dei la ka long side beit. Tyrlah beit ka bike phi. Ha, nga kham lah namar ban ong ngan khun shane ruh em. What if kane ka khun noh shane ba ka side lade em. Te nga ïaid kane na kyndong de. Nga ïaid na kyndong de nga sngew dang tyngkhuh ïa ngi ruh. Katba nga lah ban ker kan, katu ka kali nga lah ker. Ka tyngkhuh beit side pat. Tharai la dih, tharai kyndong na side ïa ngi. Te ngi sngewthuh lang beit. Baroh lang kan. Ha surok. Oh, ha surok ngi sngewthuh. Phi pat phim kham lei lei. Nga kham lei lei. Kane kali pat de ka ïaid beit. Ka hiar ne ka kiew ne? Hooid. Ka kali ka dang kiew sha ïing sha Mawryngkneng sha ïing. Ka ïaid beit ka kali ka kham sangeh. Ka nambar ïa phim ka mar. Ha, namar sa la dum em la slap long lo, push te ka. Ni mat da lo, i pat ka long de long sa. Te phi la ai FIR ne? Long ki pulit long, namar nga la kiew noh ha ambulance ta. Te ki pulit ki la kylli ba kumta kumta ka kyrteng jong nga Sharif Yasa. Kyrteng jong i, kano snem katkum ba ki kylli pulit ta nga ïathuh i ngam tip ba ki la ïa case ne em ïa case. Te namar sa la wan ambulance te nga la kiew lang ha ka ambulance. Te da la wan shane ruh ki ong da la donkam kin sa phai ïa nga. Te kumta ba bi da ki donkam ruh nga leh i. Ngam tip ba pat ka ïa case ne. Te lehse kaei kaba phi don ban ong ïa une u driver uba long kam ju dei ma ba phi. Kata ta ong na ma te haba lada la ngi sngewthuh ma ngi ki ar shaka tang khyndiat ruh da bakla, ba la long ngi lah ban sa jylliew ki san shaka em. Te mynta ngi ïaid suki ruh sa ba dum ban dang. Tip ra nong di briew ba la dih na, di ba briew ba kwah ïaid longside na, ba wan bit full longside tama. Nong na shu kren di briew. Em long ko ba phi la ïohi tu ba jia dei. Sangeh em, ngin ïa leit noh na wut kloi kloi sha hospital long phim lah ban ong kato ka la save bun por em. Ngi la lah leit direct ha Super Care kham jan ban civil, da dei ba ngin ap trai kata ka ambulance, ba kan wan sa ka ambulance. Da dei ba ki sngewthuh ba la tyngkhuh ïa ngi sangeh, oh, peit mong ne mong, mynsaw re, mynsaw jon em briew, kit noh da dei ba mynsaw, ïa la bun bun sha hospital, tip sha ïa ngi, hangto ruh, ïa shu nong na ba bri, ïa la ïa na. So ka ap pat ïa kata ka ambulance, so ka slap, to shu na don ki briew ki extreme to, tang ba ka khriat am to ruh sha ba. Phi ïadei kumno ba ine ba khlad? Nga, long dei paralok ba ithuh ah. Dei na dei samla hi. Tang ba hi jong ki long ngi ta ba dang ah. Te tang ba ki tip ba ine ïa ma. Ïa long ma shi dwan. Ki tip ta ba shi dwan ba nga. Ki leit shi shi dwan, ki tip ong la tang ba ki na ïa pat ki dei la ba ki sha suk ki tip ta ba ki dei jingleit shi dei ba nga. Te hangto ruh am sha ba ngi mih. Ong i mei hi ban ïa bicycle. Te nga call i ong phi la done. Te nga ong sa leit bad nga ma ban ïa bicycle. I ong ba i mei jong i ruh don hangto pat kan ong ïa bicycle shuwa, hadien nangto sa leit ban ïa sha te sha Jaïaw kan ban ïa. Te nang jing pat bicycle 4 baje kan. Te pat ngin sa poi leit ïaid noh, ïaid noh ni sha te kan.